Ki kulai ki dei ki jait jingri kiba itynnad haduh katta katta bad ki briew ki pyndonkam ïa ki kulai ha kaban kit jingkit bad kumjuh ruh ha kaban shong. Hynrei ïa ka doh jong ki kulai ym don ba bam. Ka daw ka long namar ba ki kjat jong ki kim long kiba pait pnat. Ka kulai kmie lane ka kulai kynthei, ynda ka la armet bad ka la sngewthuh ba kan sa kha ïa u khun shynrang, ka la hap ban leit noh kham pajih na ki para kulai lane ka jaka ban poi u kulai kpa. Namar u kulai kpa u pynïap ïa u kulai khun lada dei u khun shynrang. Hynrei lada dei ka khun kynthei pat, um ju leh ei ei. Na ki jait jingri baroh, tang ki kulai hi kiba don ïa kane ka jinglong kaba kyrpang, ha kaba u kpa um sngewtynnat ïa ka kurim jong u ba kan ïoh da u khun shynrang, bad lada jia ba ïoh da u khun shynrang, u pynïap noh ïa u. Next, storyteller Lyndon Ïaswan.